Te ngi na ka liang ka seng ka FKJGP mynta sngi ngi wan hangne ba ngi la ïoh jingtip mo don ka jaka pynthep gas be-aiñ, bym don kot sla bad lei lei ka safety measure kam don ei, bad khamtam lei lei ka don ha jingma ba ngi don hangne ki skul ei ei ba jingma paidbah lano kan thei lano kam ayu bad ki tiar ba biang ruh kim don re. Bad nga kyntu jur sha ka district administration bad sha ki bor pulit bad kin shim ka action na kin khang kata hi ki best good. Ba kane ka gas kam don kot sla re bad khamtam lei ka dei nabar mo, nabar jylla, nabar Assam bad kumno ki ïoh ban wan hangne bad khamtam ngi ba don kad ngim ïoh gas re bad kiwei ki ïoh ba i pynthet. Te pan ma ngim ïoh re bad dei ai ki wan na Assam ki ïoh bad khamtam ka gas ruh kam dei ban hangne, ka dei na Assam kein. Kata hi ngi kwah ban ong bad ngi kwah ban ai sha ka district administration ba kan shim action bad ki bor heh mo bad ki pulit khamtam.